Kokiman ko para tong Jingduwai hagane ki yukirish Bakhuid nagabinda Bartholomeus bat Selbina bar ngud ki kon janki Jingduwai nagabinda Walambok Langrin bat kumjuru nagabinda Stephen Langrin nagabinda ka Jingkoi Jingkia Duai nagabinda ka Jingjatai bamjukut min sian jong Sword King War bat Kotimai Simli Kumjuru nagabinda Blessing Rebanti Simli Kajetan Simli Mark Alvin Simli Lavinia Marsha Simli but Real Version Siam nagabinda Resakamen Mary's Miong nagabinda ka Jingkoi Jingkia Duairu nagabinda ka Jingjatai Pamjukut min sian jong Robina Nongrum Yanis Nongrum Sari Nongrum Nori Nongrum Teresa Nongrum Albius Nongrum Carolius Karkongor bar Christina Nongrum Lai Shabong Elbista Suton Duai nagabinda Jingkoi Jingkia Jong Rosal Nongrum Duai nagabinda Kasngika Jongi Romme Nongrum Duai nagabinda Ka Iing Ka Sem Jong ba Daniel Kong bat Kong Bibiana bat bara laingut kikun kamda nagabinda Daniel ba inyo ka Jingkoi Jingkia Duai nagabinda Ka Iing Ka Sem Jong Ibliantina Karbani bad Raspen Kadesau Rengkat bagi kondiksi Duairu nagabinda Baro Kijing Tumu Jong Kiba Pang Kiba Shitom Hagane ki yukirish Bakhuid ba utrain karku karto ingi baro Kenapa lais pakai kusam? Lais pakai kusam. Kabalang karake Sngewbha JONG Ka Maria Theisotti Ka Maria Kami JONG Ka Jingsosi Minin gilarake Sngewbha JONG Ka Jingkren St Ka Din Pana Bakhuid Minda Nirake Sngewbha JONG Ka Maria Kami JONG Ka Jingsosi Ka Maria Kabasnosi Bad Kalayai Renka Badukun Nagabenda Ka Jimpenim JONG Partei
Haganega Sngewbha Shaphang Ka Maria Theisotti Nginangaiti agi Jingdumu jongi barho Nagabenda jongi Seng MSFS Kane kalonga Sngewbha Jong ka Nongda jongi Ka Maria Theisotti kalonga Patroness jongi Sngewbha Duwai Nagabenda ka Seng Ngidon tylli ki province ha Northeast India de Berga province bad Gohdi province Nagabenda ki provincial superior jongi bad baro ki Bakhuid jongi na superior general Nakarpadi pi baro banang bojing tumu bad Duwai Nagabenda jongi namba ngindut laban kamsha krisher hem ya upai jongo black ha ke Northeast India ha kerteng upa baru kon baru men siyam Bakhuid Ka Jingngeit jongo try jongi Jisu Christ but Ka Jingngeit jongo blame lem but Ka Jingngeit sulak jongo men siyam Bakhuid kindon rain ka but pi barra ko himen ko para tongin sange shipor ban pan map Nagabenda ki light ki jongi Ka Maria Theisotti kalayang hakijat jonga dim pana Bakhuid ban penslu riau kun jonga ban ra Jisu Ka Jingyam map Ka Jingngeit tylli ha ka parte Ka Jingduwai ha ka parte mindangi ru ngi ha ban yang rengkat pada Jisu bad Ka Maria Theisotti ban ra Jisu Ka Jingngeit tylli la se don gi por ngi do Jingkren hakamat ki Jingngeit hakamat ki Jimpang hakamat ki Jingshita la se ngi kongu ha ka Jingdo Jingkren ya ka pop bon sin ha ban ka Jingdo Jingkren ngi ngop shingop ha ka pop la se ngi klat ya ka Jinglong ublay ha po jongi tongin sangai shipor pan map Nagabenda baro kilai kila jongi ya ki por bangi klat ya ublay bad ni ken mau ya ka Jing Sngewbha jong ka prate Kotrai Jisu map yangi hikai yangi ban yang rengkat bad me ban yai rengkat bad me kumba Ka Maria Theisotti kalayai hapadeng Ka Jingngeit pelai duit yangi na ki pop iarap yangi haga Jingduwai jongi nga palang ha ulay banan bor baro madhapi ko himen ko para bangalele pop shipun dagi jimparka dagi tin dagi kam dagi jingle da Ka Jingngeit palat jonga da Ka Jingngeit palat jonga da Ka Jingngeit palat bakraw jonga namar kata ngakarpat ya Ka Maria Bakhuid kabayay sa Ka Theisotti ya ki angel bad kiri kui bad yapi ko himen ko para banduwai Nagabenda jonga ha utrai ublay jongi ublay badan bor baraw nisane yangi badendala map iki pop jongi Unyalam yangi sya Ka Jingngeit bam jikut amen
ngin Duwai. Duwai nagabenda baru ki badon hapat dengi Jisu si babun jai. Ai ba Ka Maria ka kami jong ka Jisu si kanan iarap ingi bai ban lai luit ban yo jimut ha ka Jisu si ki jongi. Duwai nagabenda ka seng MSFS kintup ianga pautrai unang kerku ini ha ka ministry jongi. Duwai ru nagabenda baru ki seng ki badon Ka Maria Theisotti ka kami Jisu si kum ganang ta jongi. Koblai kendrat melai ha ki ringe jamme ya ka Jingkren bad ka Jingkarku ban yai long barabor ki Bakhuid bakia met bat men siem to ai bada ka Jingduwai bad ka Jingya silent JONG Ka Maria Theisotti ka kami JONG ka Jisu si en yada bad betel lendi yengi hagane ka parte Sngewbha hadu banginda poisha ka Jisu bane JONG ka Jingim lawai ni panya kane da ukriso try Jingim. Amen. Kajimple na kasti jemu Paulus apostol Syauti Mathew kalanong kabalai kerkot kabakat sau kerkot kabakat ndri mapipat pidai banyane skam aga Jingkren Ka Jingngeit mapilayo nama pitip hano pilayo hikai nadu jang khunlung pilanang yaki Jingtho Bakhuid katlong jong ka Jingpen ka Jingtho baro kalong kepala persat mensim da ublei bat kalong kapabentoi ban hikai ban sneng ban krau ban baik ban phah ban pensan ha ka hok ka sot tin jong trai Jisu ya ublei nakasam lai pui ka number Jingduwai news patchpo nakasam lai pui ka number Jingduwai news patchpo
Jawa kisah sepuluh krim jangan. Ngai itu iki kibat kibut yang na. Alleluia, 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 Utrai undon rengka bat pi Ka Jingpule na ka gospel Bakhuid kat kum uya anis Kibayang hajan ka dimpana u Jisu kilalong ka kami jangu ka para jang ka kami jangu ka Maria ka tengah u Cleopas bat ka Maria Magdalena u Jisu le yoi yala ka kami bat ya us sinran u ba u it ba u yang hamda kunda ula ong hala ka kami hakami mei une ukun Joby nanda ula ong sa hauta u sinran ito ime Joby nadu kata ka por uta u sinran ula pediang ia ka kum laka kami ka gospel jong utrai ko himen ko para bayit how try Jesus Christ Mendagasngi ka balang ka kinmao buram ya ka Maria Theisotti ka kami JONG ka Jingsosi Kidon bon gi babatay bon gi jingmut JONG ka ne ka Jingsosi JONG ka Maria Theisotti Donru kiba ay kerteng ka Maria kami JONG ka Sngewbha ne ka Maria kami JONG ka Sngewbha Hapadeng kine ki ketin barok kaya ka balaban syok jimut yangi kalong ka Maria kaba ka kami JONG ka Jingsosi bun sin ka ketin Jingsosi kalong ka ketin kaba negatif omdon mano na padeng jongi ki bakwa ban sakut ha ka Jingsosi ni barok ni trace tom ni ale ban light na ka Jingsosi Ngi baro ngi kwah bandon hake Jingkren Kabadon ke Jingsosi ngi Sngewbha Lese don dru na padeng jongi kibas ngap yenga pilong kami JONG ke Jingsosi Namarbon ye da pedang Sosi Naka dao JONG ki kun Naka dao JONG utengah Naka dao JONG Ka Iing Ka Sem Naka dao JONG ke Jimpang Jingshitam Naka dao JONG ke Jingduwai Naka dao JONG ke Jingduk Lese ngiru ngilong kami JONG ke Jingsosi ne upa JONG ke Jingsosi ne ukun JONG ke Jingsosi kehimen ki para JONG ke Jingsosi haba kabalang kareke ya ka Sngewbha JONG ka Maria Theisotti ka kami JONG ke Jingsosi kaya ka jingpan JONG ka balang Kaya ka Pynkoit JONG ka balang ka kot ya baro ki Basnosi ban peit ya ka Maria Theisotti hapadeng ki Jingsosi jongi ni habanang ban peit ban puson ya ka Maria Theisotti kaba lasnosi barkatbangi reke ya ka Sngewbha JONG ka Maria ka kami JONG ka Jingsosi bunsin ngiyoi ya ka dur JONG ka Maria JONG ka Jingsosi lese ya ka dur JONG ka piata ka Maria ka bala pediang ya ka Mathew jogu Jisu don ka dagi dur ba priang donru sa kawai pat ka dur ka ba kamitina ka Maria badon hinyu tylli ki white lam bas dum seloid haka Dohnud JONG but leseng is not anat kata ka dur hinyu tylli ki white lam hinyu tylli ki kita ki white lam
Kiyang nagabenda hinyo tili ki jing sosi jong ka Maria Theisotti. Ngalade batay ya ka jing mut jong ka ne ka hinyo tili ki jing sosi jong ka Maria Theisotti mentions nem ha hinyo tili ki video. Kito ki bakwa ban sautu syai kada pilaban lekpai wad ya kita ki video nang ta saska pin sastamban yoi hinyo tili ki jing sosi Ka Maria Theisotti. Kaya kita hinyo tili ki jing sosi Ka Maria Theisotti. Kalastang nadu kapor ba Ka Maria badu Joseph kila yalam ya Jisu sya ke temple. Usimeyon wilayat tulupa sya Ka Maria Theisotti. Ka white lam jonga jing sosi kandung suluit ya ka Dohnud Joby. Ka Maria Theisotti kampatlas ngutuba. Henry kalapdiang kaya ka baula on ba une ukun ullong kadaw jangga jimpenim jangga partai bat piru pinya sunot tilang bat kene ka jimpenim usemayon ulayat tulepa sya Ka Maria Theisotti bat Ka Maria Theisotti kalabu haka Dohnud jangga kalalong ka ba pinkindit yaka kalong ka jingkadaw jang usemayon ba une ukun uhaban syashitom bat pi ka kamiro pide ban syashitom lang nang da ter ka jing sosi Ka Maria Theisotti kalong jimpet sha age kalong ka ba ya ka kende ka ba katsaune katsan SNAM kala ka ukon nang dalawan ka kubor ka haban petno bandri ban sumaria ukulong kadar ka jing sosi nang da ka jinja ya Jisu ha ka temple kalong ka jing laray ni kiru ka jil kapor ya kemigi pa bakim shimla yo sumar ya ukun hekinigis ni ngidang yo yaka jingkar banduay nagabenda ive kina kinde balaja lais ni minda saus ni minda na ying klampat lap ya uksai hadukat no kita Ka Iing Ka Sem kisno si minda lesa ki kimen ki para ya kiba Ka Iing Ka Sem ikimigi pa baro kidang sosi ngilaban mudur ngilaban skotu habadon ke jingje Ka Iing Ka Sem jongi hadukat no ngin sosi lada ja ya kikun lesa shitang sngi ne shisngi baro ne baro shimmi kan shajja kum kene ke jingjia don bon Ka Iing Ka Sem kelayo mad ya kum kene ke jingja jongi kun ne jingja jongi bayi batoin Ka Maria Theisotti kalayakendu kum kata ka jing sosi aga jingim ka jongkar te habang idon kum kene ka jing sosi ko himen ko para ngi haban bratele shakija Ka Maria Theisotti bakandup kudup yani nanda ka jing sosi ka basau Ka Maria Theisotti kalonga lindi dempana nadu bastang jongka lindi dempana ha do ka jingiap jongu Jisu Christ kalayang sosi kalayoi hadukat no ukun jongka ushashitam ban penim ya ka parte bad kala ya solang badukun ya ka jing sosi baro nanda ya ka jing sosi ya ka white lang basan kalong kadba Ka Maria Theisotti kalayang hakijat jongka dim pana Bakhuid hakaba pet ya ukun ushashitam halor ka dempana pilaban mudur kadur jong Jisu haka dempana kadur kaba pensosi ya ka kami pelengkut ya wu baro shirini yang ka jaw ya ki ka SNAM omdon ka kami balaban pet kum kata ka jinglong bashir ke hakikun kiki kijoki nangda yandala penhiare ka metia pu Jisu kala pediang ya ka metia pu Jisu ha ka ti joka ka white lam bahendrio ka jing sosi bahendrio nangda haba kalayoi balatapno ya u Jisu ha ka jingtep ka batimai omde jingtep jong per jongka jingtep jongi nongwei kalonga jing sosi ya ka kami wat ban pendia ya ka metia ukun jongkaru
ka metiap jong kalu don jakashu haben pan keliang don ne yang kemi kiba snosi hakane kadur nakadau jong jingto nakadau jong jing jar baboncha ko himen ko para kane kalong jing snosi jong aba jumpi iway pa iway lese kane kalang ka jing snosi jong bon mut ki beri hakane ka juk kaba menda o Jisu nios no haka gospel minta kasni o Jisu ula IT no ya ka kami shaka jinpei jomu ya anis Bakhuid bad kane kalong ge jinya de ka batimai o Jisu layai ren ka bat ka Maria Theisotti bat ka Maria Theisotti ka layai ren ka bat o Jisu Christ kumbalai polai SNAM minda o Jisu ka jingim jonga kala kut Ka Maria Theisotti kanyai rengkat bani way pay way hapadeng bun jai ki jinge jongi hapadeng bun jai ki jing sosi ki jongi padu Jisu nga IT aka kami jong ka jing sosi shaka balang minda mangi baro kibas shashitam na namar bun ki daw ngidon ka Maria Theisotti haka sinda jongi habang yakendu yaki white lam joga jing sosi ka dong seloi haka Dohnud ka jongi ngideben bratli yalade shaka jinga side lem bar ka Jingngeit ka jonga Maria Theisotti kabalayo maria kunkene ka jing sosi haka jingim ka jonga ngimdeben snow marway ngimdeben snow tylli haka mat ki jinge babon jai lese don gibryu kibaturwa hangi yaki wailam kawai hadin kawai pa don bun gibri ki benshet halo jongi yaki wailam jongi jing sosi haka jingim jompe ki kena haka jingim jompe ki kon samla haka jingim jompe ki longo me longo pa bar kadba pedam pediang yakum gini ki wailam ken mau ya ka Maria Theisotti ka kemi jonga jing sosi ka kemi jongu Jisu bala kaloi ban pediang ya baro jait ki wailam kaba uble ula IT penkam di haka jingim kala kemen haka mensiam kala on lemba kane ka jing sosi ngadang ya solang badukun jonga ban penim ya ka pertei ban man rajin penim ya ke balajar ban man rajin penim ya ke basnosi ban man rajin kemen ya ke beriu ke bamdam jingkermen satya kane kade ka jimur jongka Maria Theisotti ka kami jongga jing sosi hato ngilani em ban shem jing tengen ban shem jing mod ban shem jakari haka Dohnud jongga Maria Theisotti balasha yaki white lam jongga jing sosi bandung selui haka Dohnud jongga haka ne ka Sngewbha jongga Maria Theisotti kanang iarap yang iway pa iway bad nagataka daw ko kimen ko para ngishay duwai yakan eka Jingduwai jongga jing sosi yaw ROSARY jongga jing snosi ka jing snow isine jing snowlem man kapar mapinchem jing tengen ayu try unang karku kardo ingi katbang ile burom yaka Maria Theisotti ka kami jongga jing sosi IT eka jing sosi jongga bhara shaw try lempa ka kami jongga jing sosi ko Jisu kumlay shibun mela IT hangi ya ka Maria Theisotti kum ka kami jongga jing sosi banyat yaki umat ban pentengen yangi ban pen kalai ban pen slur yangi hakalindi ya pilgrim jongi ban poishame karko yangi ban slay yangi daka jingi en ya raw ya utrai Jisu Christ Tangin pla ya ka Jingngeit ka jongi ngamye au play upa badon bor baro unong tao ka bening bad ka kento bad how Jesus Christ ukun ba marway jungu utrai jungi yaw bala bona mensiam Bakhuid yaw bala kana ka Maria Theisotti bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar panayamu bala ya bala tabiyamu bala kiyam shakibaya hagasni kabalay bala mipat na gibaya
Ulaki Shabani, Usham Shakamon Ublay Upa Badan Bor Baro, Nanda Unwan Pat and Bishar Ikibayim Bakibaya, Ngangay How Mensiam Bakui, Haka Balan Catholic Bakui, Haka Jinyaseloki Rikui, Haka Jima Ikipop, Haka Jimmy Parkado, Haka Jingim Bam Jikut. Amen. Kenapa lais pak hapuan, lais pak hapuan. Jingduwai ko himen ko para baga Jingkren jonga ba jumpi kallang ka ba priang kun ha ublay upa badan bor barra Tu try to engineer the Joby. Now we got to know about the convention. The Jingduwai, the Kopa ngikin maburam ya ka kami Ka Maria kami jong ka Jingsosi jong ukun jame u Jisu Christ ay ba ka jingyo benda jongi hagane ka jingkinia kallang kom ka jingterwa bam jukot hame da u Christ u try jongim amen. Utrai undon drink ka bat pi to kan dio yala ki Dohnud tong inai ngu ya utrai ublay jongim da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim iangi hamal la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kindra ko pa Bakhuid ko blay badan bor bad bam jik ban yaro ban karku bad ban pendan buram ya ka kerteng jong me ha kane ka Sngewbha jong ka Maria ka kami jong ka Jingsosi ka Theisotti juna nama da ka jing ka Sngewbha jong mensiam Bakhuid kala pon ya ukun ba marwe jame ba kalam da dona ya ka buram jong ka Shillong soti kala kasha ka parte ya ka Jingshai bam jikut utrai jangi u Jisu Christ lemba jangu ki angel ki aroy ya ka buram jame ki hima ki demmani bati bor ki kinyi hakama jame ka beneng bati pait beneng bati sarapim
Kiamane renka daga Jingkren. Ay bagi sur jangero Jingduwai kiniaso daga Jing Sngewbha kadba ngi pen benang. Kohimen ko para haganega Sngewbha Ka Maria Theisotti Jingsosi Duai banginduk iyo pediang iya ka bormen siam Bakhuid ban shashita balong bakoloi ban iya ka pada Jisu hapadai mbun jai ke jinge ban yang sakit naga benda ka jinge. Dashisha malong Bakhuid ka trai katumei JONG ka Pynkoit barra. Namar kata ngikar padiame to Pynkoit penkantang yakin iki jing tarwajangi da ka papa ya umensiam jame kum gawum je halo junkie bakinduk kelalang yangi kamet bakas SNAM jangotrai jangi o Jisu Christ. Haka por baladino iawu badala ka mon Sngewbha ula pediang ya ka jing shashitam ula shimya upu badaka bai ngoyame ula kedia yawu badlai halage senran uong toshim batobam nakane pi barro namarkane kalong ka medjanga ya ka bai naiti naga benda jumpi. Hakaju ka rekomenda lalabam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ka halaki senran uong toshim batadina kane pi barro namar kane kalong ka kuri jaga SNAM janga jutang batimai badbam juk ya ka bayan pen mi naga benda jumpi badaga benda ki babon ya ka ban ma yekipo tole yakani Balkan mau iangam ko SNAM BAKORDOR jang Chris ta Pynkoit yan ta Pynkoit penkia yan to yada yang inaw bangen nakakalang Ka Jingmaya JONG Ka Jingngeit
Namar kata, ngi ke bapen mendaya ka jingia bar ke jimi pa jungu. Ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim. Badia ka kuri janga jimpeni. Ngi daing waidem, namar mela nyu yangi. Ki babbe, banya hakama jamme, par ban shakri yame. Da ka bas ngeverit ngi karpad yame. Bangi ke bayo benda hakamet bakas SNAM ko Chris. Ngin ke bala penyat le kawai da umensi yang Bakhuid. Takan mau ko traya ka balang jamme. Kabala priyang hasutala ka parte. Bata penjanaya ka ka jingin. Renka bado Francis upa Bakhuid jangi. Fadain some administrator janga diocese. But baro ki lindo but kirinium. Takan mau lemro yaki himmen ki para. Shinrang bat kinde. Kibala yoti yada ka bakarmen ya ke jimi pa. Kin mau ya baro ki bai batoin jangi. But baro ki mensium badon ha ka ding Pynkoit. Badia baro ke bala kalat no ha ke jingisane jamme top diange ki shaga jingshai ka koma jamme to isne yangi barra ngi kar padi ne knamba renka bat Ka Maria Theisotti Bakhuid ka kami jango bale ujaso bakodo korim changa ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid bat baro ki rikuid ki bala pensna ba me pateng la pateng ngindup lang ki babit Banyo beng dale maga jingim bam jikat pat bangin ra bat pendan buram yame daw kon jamme o Jisu Christ daw lembadu badhau kallo hame uble uppa badan bor ha ke jingelam kawe jungu men sem Bakhuid Barak buram bat ka jingyaro junom la junom Amen. Ko himen ko para to Jingduwai da ka bai ti bahara ka Jingngeit ka Jing Solsi ka Jing Pa ka Jing Shita lemba Ka Maria Theisotti Duwai ro naga binda ka Seng MSFS Hakabangi reke ka Sngewbha jaga nong ta chami koppa jangim ba abeni kalong ka khoi ka teng chumi kan ki ma chumi kalong ka mon chumi har kendo kumba abeni toy ni minda ka jimbam chungi ka bahala ka sni batama yengi ka rinkhang chungi kumba ni rungi ma ye ka beles new yengi badwati ram yengi shaga jimpen shoy and rate of light yengi na ka basiniu Top light yang ingi karpad ko try na jing sunia barok. Hage jing spoon jamme, tai jing sag jing sign hage sngi jangi. Knang bada ka jing iarap ka jing sne jamme. Ngi light bara bona ka pop, bangin ya jing da na jing jar barok. Kadbangi dang nap keme lendi hage jing karmen Bakhuid, but ka jing wan pa jung no penim jangi u Jisu Christ. Nama ka jume ka long ka jume ka bor ka bro. Shillong la Shillong. Kotrai Jisu Christ, meu bela ong haki apostol jamme, ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. What pedigi pop jangi, hendra ya ka jingai janga balang jamme, bad ha ka jing spoon jamme, toy hanga ai haka ya ka jing suk bad ka jinga tale ka we kat kum ga mon jamme. Mame uba im bad basensha, junom la junom. Amen. Ka jing sukutrai kandon barabor renka bat pim Renka bat pim dapta ka jingngeit utrai tongin yang markedia. Nongstoin
Hakumi ukun lambro jong belai. Hakumi ubaket no ya ka pop jong ka pertai. Sukito ke bala kasha ka Jingduwai jong ukun lambro. Kamet pada SNAM jong Chris kan rianga sha ka jingi bamchik. Pedian ya Jisu. Aga Dohnud kamen siam Joby Duai jaja. Bakhuid Namar Ka Jingngeit Kababela Tesse Halo Joby Sngewbha Mego Jisu Nagabenda Ka Jingngeit Ka Maria Theisotti Bakami Ka Jingsosi Nagabenda Joby Banyai Sentran Yangi Aga Jingim Joby Ko Jisu Ka Maria Theisotti Kalangan Usa Nagabenda Joby Kapadeng babon jai ki jinge ngai ki hame ko Jisu ya ki jing so si jongi iki dao jongi jing so si barra iki dao jonga pop jongi iki dao jonga jing so kiamen siam jongi ko Jisu karko karda ini vai pai lemba ka Maria ka mi jonga jing so si ai bawaro kita ki hinyo tylli ki vai lam kabakala Shaphang Ka Dohnud jaga kanang iarap tingi panpalay tingi na babon jai ki jinge ha ki jingi na kapop jagi na ki jingpang na ki jingshita na baro ki jingdo Jingkren na baro ki jingmong ha Ka Dohnud kamen siam jagi ai boringi ko Jisu ai boringi vai minda ko Maria Theisotti duaya silent naga benda jagi ko Jozo Bakhuid duaya silent naga benda jagi ha ki Sngewbha jaga Maria Theisotti hallelujah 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 ai boringi Jisu agene Sngewbha jaga kami bane
Ko Jisu bayi rai bor ya kini ki kon baro ki bashim mandaha kini ki yukirish bakui padrai karku kardo ya kabarake kasnika karku kardo ya ki bapam ki bashitam karku kardo ya kabayam snosri namar ka jinja jangi bayi batain jangi karku kardo ya bar ki bapam ki bashitam minda rai bor minda ko Maria Theisotti silent. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngin Jingduwai. Kotrai ngiresa kumen bamela ai hangi ya kayukrish bakui da kabamelap sa bat kershanyangi hagalindi shaga jingim bamchik. Iarap yangi kebakin mau buram ya Ka Maria Theisotti ka kami jong ka jing sosi bangin laban man shisiin kasni banyo benda ha ka Jingduwai bening jong ka jingim bamchik da ukres utrai jongim utrai undon rain ka batpim nguya ka kle jambi kerpadi ka jinggar ku lemba Ka Maria Theisotti to ublay ubalemba ukon jong Ka Maria Theisotti ulam mon ha ka jing spoon jango ban penim ya ga jait ben rio un comment ban pendap ya pi da ga jing kar ko jango to pendip ba ha man ga por ba ka jaka ya ga jing da jong Ka Maria na ba lemba jong ka la shem ba pilong ki ba big ben pediang ya Nongstoin ka jingim to ai ba mapi ki bala yalum lang da ka jing ri bala ha ga ne ga Sngewbha jong Ka Maria ka kami jong ka jing sausi pen rabat pi ya ga jingai jong ki jing commandment siam but ki bainang bakin ja beneng but ka jingger ko jong bala badan bor baro uppa barokon bado men siam Bakhuid kan hiar hapi but kan sa but pi juno ya lesuk ban pen bana ya ka kubar bha jong ka jingit utrai ha ki himan ge para jongi Jisu ya boleh. Rupa jengi bareng kalau kue pesteng jomai kemarin lima jomai kalau konon jomai hati deo bareng doa ini kita jumpa jengi kepada Khasi batu maaf ini kirikan jengi kembali berima kepada sendiri pada dalam ini saya Jingkren St Hendrik lagi ada Mathew amen Ublay Ka Maria kepada Ka Jingngeit urai penata kuya paraming tingkai balagat kuya sopor jong Jisu Ka Maria Bakhuid bisang play tuai minta jingi dongpo minta pokor kesinya jingi amen kurang hapa berapun menamsil Bakhuid kembali lomna kong kita berapor junom amen. Number Sngewbha aku. Sngewbha aku. Jinom amen.